Hakani ka video tungnya sutu ya ka an ka bidaya baki kena habaki le I kamrunar hakano urkom ka an ka trikam bat ka ka jibjistom ya kum kita ki kena ka Bhartiya Nyay Sanhita ajar apulai lani BNS ajar apulai ka menchwa laju tip kum ka IPC lani ka Indian Penal Code kadi ka an babatay yi kamrunar kat kum ka BNS don lai jaj ki kamrunar ka benengkong petty crimes lani ki kamrunar ki berit kum ki kam tu ha ka baga jing pistom kadai hapo laisnem ka baar serious crime lani ki kamrunar ki bahe kum ka kamra bor ne ka jing tmu punya brio ha ka ba ka jing pistom kadai hapadeng lai hadu newsnem kabalai heinous crime lani ki kamrunar ki bajur bachar khai kum ka kam penyap brio lani ka kam le be ijat ha ka ba ka jing pistom kadai palat ya ka newsnem lani ka jing shong patok shi jing im ka Juvenile Justice Act arjar ka san lani GGA kani ka an katrika miki khana ki ba po kha prasnem habakile ika kamrunar yaki khana basha khano le kamrunar omjukhot ki accused kumbakhot iki rangba henry lakhot iki kum ki children in conflict with law lani CCL kabamut ki khana bayatengkhu prasha barka an khammanchwa yaki khana bale kamrunar ki bahapo kha prasnam karta labishar be kat kum ka Juvenile Justice Act Henry dehadin ka kamrunar bashirkai blajia hanongba Delhi house name arjar khatar blatip kum ka nirbhaya case hakaba ukhna badang hapo khapras name karta udai runar ubakongsan jong kata case ka bashirkai baka sarkar kalawarano ya kajim kala ha ka Juvenile Justice Act kajing pengala kalong ba ukhna ubah pedeng khanriu bat khapras name ru ula bansha pishitom bat bishar kumba bishar yu rongba kat kum ko jing sherkei jonga kamrunar child in conflict with law lani CCL child in conflict with law lani CCL uday khana ubahapo khapras nem karta ubasha kanno baule ya kamrunar habadon kum kata ka jingno lapha yu khana shaka Juvenile Justice Board lani JJB amju pha yu khana shaka yengshari ni shakwot ka board ka kantup yu way magistrate bat arngut kinon tray monsumha ki badai ki social worker kat badang ya ka jing tokit yu khana amju kem ne bu yu hapo jail ne ha police custody henry labu yu ha observation home ka balong ka yeng bakar pang yi khana ban khmi ikur komlong khana ka babiang na dong chedong nadu ka bam ga di ka jakai le kai ka counseling but what ka jing puliru ka inquiry ye UCCL hapo khandusnem habale kambaman urangba ka juton ka trial ne ka jingtian bishar hayeng shari henry ha ka be de khna pat ka Juvenile Justice Board GGB kamju penya da ka trial henry ka le da ka inquiry yu khna lada ka kamrunar ka de ka barit ni ka beheru laju pha yu khna namda ka counseling ne ka community service lada ka de kamrunar ka bashar khaipat ka board kan pha yu khna shaka correctional home ha ka baula ban hap shong hadu laisnem ru omju pha sha jail yi khna ka jing bishar yu UCCL habdeng khan riu bat kha prasnem lada ka kamrunar ka de ka bashar khai kum ka kampanya brio ka board kan le ka preliminary assessment kile ka preliminary assessment bantip ka board berkhat ukhna lawla sung thu ni em ka kamrunar bulale bat bo sung thu ni em ka ka banjia na ka ta kamsniu bulale lada ka board ka snau bu ukhna ularangba ha ka board berkhat bat ka board sung thu kan pha yu sha children's court bantian bishar yu kumbatian bishar yu rangba correctional home kajithmu bokongsan jonga Juvenile Justice Act kam dei ban ai saja
ne penchtom yu khana Henry kade ban ai jihikai yu ban penkla duri yu ban betin linti yu bat ban ra biang ha u ya kata jinglong balului kumbolong kiwi khna. Child Welfare Committee ka Juvenile Justice Act ka batai ru shphang ka Child Welfare Committee CWC ka ban pej ya ka baha ka mia jong khna habajia kano kamrunar ka pej khamtam ye kitui khna kibasha e ben kibdan kam ya ka jingda ka jing sumar bat ai haki ka jaka sa ka babiang bat ru ban penyaso biang ye khna bat ki bahayim hasam jongki ladau khna ulong bolului bat khamle kamsnio ka bot kan palait no yu marmar wat habau khna ulole kamrunar ru jubu record shapang kamrunar jong u la pendam no yikikot kisla ban aila yu khna bon im gijing im ka pathamai ladau khna ule e kamrunar ha ka por bu udang dei ha po khaprasnem Henry unla kanjo khaprasnem ru an khanbe yu kumu khna ha ka por bu bishar shushu ka section arfway jong bin es ko ong baladau khna ba badeng nyo hadu khaprasnem ule e kanuno kamrunar an omdon KSA persya u ti perlong ila yo jing shai baka Juvenile Justice Act kadi ka an ka bathaw amman penjtom ni ajis neng yu khana balik kamrunar Henry ban hikai ban betin yu bat ban i kanti ka bade yu khudishbun